U President ka Voice of the People Party VPP uba Arden Miller besaimat haka Southrik nailar ula kentui ki patba nong shong shnong bakin wan penyeso haka jingat patba bajai-jai jong ka party shamin secretariat haka Henry Utrik nailar dak ba ong kladai ka puar ki patba bakin pha dak kubor ka baklan bha shaka sarkar MDA ha ukrwo ling ba ka video uba Arden ula ong bayakani ka jingaki lakot penlong namar ki jing ki ba ka jela ka yakndo balik ke VPP kala rai ban pelong yakani ka jingai ba bajai-jai shamin secretariat ha ka Henry Utrik nailar kidon shibun ba kimat par ki jing ki ba ka jela kaman kabalawan ra ka jing jenjar ka bakrawe ki nong shong shnong ula ong uba Arden ula batairu bakani ka jingai ba kalong kadak pan pau ya ka jing bitar jing ki ba bat ula kentu kerpang ye gitu ki bala syakta ling bagi polisi jong ke sarkar bakin wan syakaman ngawer ye ki ba bat dia barok gitu ki badan ka jing sngo kya nakabenta ka lawe jong ka jela bat khamtam gitu ki ba syakta ha ki polisi bakin wan ya sok lang bat ni ha ka jingat ba bajai jai khnang ban pha ya ka khobor ka baklan syak ka sarkar bakat tu kala biang ong uba Arden ulak kamru bakani ka jingai ba penpau ya ka jing sngosi ka jing persya ka jing bomhun bat ka jing bitar jing ki ba persya ya ka sarkar MDA namar ki polisi ki ba persya ki try muluk ki polisi persya ki badung ka jing jor jong ka bam sam ki polisi ki ba penprai ki ba ka jing penjat ya ka maryang haga kerteng jong ka roi ka par ki kam thombor persya ki nong shong shnong ka jela bat na luar ki babun ki wei pat ki man kan shim ya shibun ka por na kabenta jonga bangan patay ka way pa ka jing ka ba ka jela menta kalaman ula benram uni unang yalam ka VPP ula kharru ya ka jinga tali banyada ya ka baha ka miat bat ka jing mentoy jing ki dong shong shnong try muluk ka jela ka sarkar ka de ban sangye ikini ki policy ki balong persya ya ka jing mentoy jing ki try muluk menta kala de ka por ringi bangin ya tali ban penthikna ya ka lawai ki ba pharna jong ka jela pat ki brio jongka ula benram Kubleye fi baro. Lingba kani ka video nga kwa ban penshai shikinong shong shnong jong ka jila. Hagwede bat ka rai jong ka Voice of the People Party ban pelong ya ka jini ya ba ka ba jai jai shamin secretariat hakan riutrik unailar arajar arpunriyo. Kidon shibon ki mat bat ki jini ki ba ka jila ka yakendo. Kabalon ra ya ka jing bat ka jing jinjar ka bakraw yaki babon kinong shong shnong kani ka jing ba ka panpaw ya ka jing pitar ka jing ki ba ya ka jing bamhon ka jing ki ba ya ka jing persya ki ba ya ka rukom trekam jong ka sarkar MD ka balong persya ya ki triangle ki trai jaka persya yaki beduk ki ba kaduk ki barit ki baria kaba pen kharoi ki kam bamsam karukom trekam kaba pharia yaki shnong ki thau bat wanra ka jinga pat ka jinga pra ha ka jai benriu ka jing penjot ya ka mariang ha ka kateng jongori ka par bat ki don chibon ba ki jinga ba ki mat ndre ka por kam sha bangan batai lut yaki ha ka ni ka por kumta ni kentu yaki pai ba nong shong shnong ki badon ya ka jinkit kli nakamta kala shai kala shisin kaloi jagari ba ka jai benriu bakini shim bentala batni kom ka party hakani ka jinya pai ba kabanon ka khubor ka shai bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kala piang ka sarkar ka di ban sangi mator yakini kul kom trekam kibalong persya ya ka jing bit ka jing biang ka jing mentoy jong try melo o try jaka ni don kam ban ying tili ka wei kum ka jai riu ban pan pau ya ka ni ka jing slow ka jong kuble shibon